Kakubor ka basngusi na kabenta Mukesh Ambani Namar ba ka Reliance Jio ka dan haka Jingduh Nong ka bakrau. Kalong ka bakham karpang ba haka sin ka beningkong na duus nam arachar khatsau ba ka Reliance Jio ka dan haka lenti chong ka Jingduh Nong. Ka Reliance Industry Limited kalamat ya ka Jingduh Nong ka bakrau hakini kilai benai beladap. Hakini ki por ka Jingduh Nong jong ka company kalong kumba khatsan persen bat kat ba ka Nifty Index ro kalahir da 0.9%. Ka JINGHIAR jong ka company Mukesh Ambani lashim ba kaladon benta shibon ha ka JINGHIAR jong ka Nifty Index Namar ba Mukesh Ambani udan benta lang ha ki jingtrikam ka Nifty Index kumba pra persen AA. Ka ba khampau kalong ba menta usnem arhajar arbusau ki jingyo jong ka company ki lahir da ka 8.9%. Kalong ka ba kham kerpang ba ha ka sin ka beningkong na du usnem arhajar khatsau ka Reliance Industries Limited kamat ya ka Jingduh Nong. Ka JINGHIAR ka jingyo ka company kala sedang hadian ka jingyalang ba ka balapan long shisin shisnem ha ubnai nailar. Hakani ka jingyalang shim lapin benai ki jingpen mi pisa na ka benta ka Reliance Retail pat ka Reliance Jio. Ka jingyo benta jong ka company Mukesh kila nang duna kat dangwi ki benai kata kala her da 8.9% ha ubnai nailur kandai 0.4% ha ubnai risau lai persen ha ubnai naiving bat lai 0.9% ha ubnai nopra. Hakabaya day ba ka JINGHIAR ki telekom kabana ka jingpen mi kalum uway unong pendankam kalong ka basuki bha banya ka ba kalakmi lenti kani ka jiana ka daw ka jingya khon bat ka jingpen scam ya ka sim card kat ba ka jingkta ka badai na ka jingkiu dor ki recharge plan pat la ban khen nalor ka ta ka jingslam ka jingpen bai thamai bat ka jingpen scam ya ka kam jong ka Reliance Industries Limited kala penjalan shushu ya ka dor jingyo ka badai na ka benta ki nong shim benta. Kat ba ka company ka kemilinti ya ka jingmi pisa na ka jingpen lut jongki hakini ki por baladab ki bon ki jingpen thot bat ki jing ki ba mi ki bala penlong ya ka jingmi pisa ban kham duna ban ya ka ba ka company kala kemilinti bat kani kala penlong ya ka company ban Shimram ban be tingka na ka benta ki jingpen lut ki bandang hab lut hakala we haba yadi ba ka jingre kam jongki stock min haka sni thoding baladab lakado ba ki jingyo jong ka Reliance ki pen ya ka jingkiu ka barit kata nadu kandai point sanpo hadu 6000 arspa hinyo pulai point lai san tingka wat la ka di ka jingkiu berit kala benong kum ka jingkala ka babha henry kalong ka bakong san ban tip ba ki jingyo jong ka company ki ladon ha ka jingkiu ka berit haka ba ka jingyo ba shisnem kala hiar shaka 6000 arspa khan hinyo point hinyo pho tingka kat kum haka arpu weterik unai lur kat ba hakis nem bala dep ki jingyo ki la kiu shadu 6000 henry spa pra point kandai san tingka